Kajeng yakhi jung kinongnya kali kamai ki banya yaki local taxi hakani kari lom khasi bajantia. Halor kajeng ki dor palan ka insurance bat ki wede ki khajna. Ki baki try kali ki haban seo. Menta yakni kajeng ki la kersan ru da ka wei na ki seng jung kinong khai ka bahe tam hakari India hi brok wei ka All India Trade Union. Yakani la yatho da kinoi lam ka sunjok jung ki seng nongnya kali kamai pat ki try kali ne ka Joint Action Committee hakajeng kendo bakilat pasai kubor henen gasngi ka ar khundai tarik unailar Hashilong Press Club. Habakran hakinong pathai kubor hapo kajing lam khamat jong ba W Jerwa nang ta udukot jong All India Trade Union ba Martin Lingdo nonglaj ba Alfred Merthong nak seng West Castles District bat kiwe kilaito ba kajing khi jong kinong nya kali local taxi hagani gari lom khasi jantia kalayok jing kersan ru nak All India Trade Union kaban sapelong ru ya kajing khi ka bahetam habarok wei kari hak ar tarik unai lor banwan halor ki babon ki wei pat ki mat jing dawa kinongnya kali local taxi hakani kari lom khasi jantia kila dawa ba kumno ru ya ki insurance dei ban penhiar no kumba arpsan persen bat ki wei de ki khajna ki bade ban sio halor kani ge jing khi hak ar tarik unai lor banwan na kalyang ini nongnya kali kilai weru ya ki trai kali ban mi lang hak jing ya pajba ka bajai jai ka ban sedang na do khandai lat bajai lengba ka secretariat shabarek barwan phai biang shapok khandai lat All India Trade Union ni nakliang Central Union nang the kila simkhia mat kila ong hiru ba kadai kajing sedang napo ka snong ka bret napo meglia ka ba kipen kiwen ya kri India hi brokwe te nakliang jongki kila fix ya kadit ha ka ba kin yakhi biang da kajing ya procession ha ka artrik mata September nado ka por kharwe James step te nakliang jongi kum kinong sedang habide ni kajing yakhi naka jingkiu dor state plat ki insurance but ke jingkiu dor hakiwi khajna te ngikloi hiru ba ines nok ki kum kinong sedang but kumaki ong hiru ya kentin kumba phi sedang kumta phi de benang rupan penkut namar ba ngimpat ju osmo kot ba kajala meglia dan ni lembaga East Castle District kan pin kiwen ya ka rindia hi brokwe kini kadang dei kesin kumlingkong ha ka ba nginyok brom nakliang ka Central Union nang the khamtam naka All India Trade Union te kani kejing iki kejongi kelong ba ngin persak jur sasisian biang ya ka government tangi government of Meghalaya hari ya government of India manta kelong ba ya ka sarkar India ba kan perkhatno da kumui pat kilat kilenti kumno ban penduna lani ban adjust no tangkumba ka tu ni lani ban su perkhatno tangkumba 25% e ban penhar dor no ya ki khajna ki jongki kali bro khamtam kum ya ke insurance shusho kini nong yalam jong Joint Action Committee kle thoru ba ka artrek unai lor banwan ke je khi jong All India Trade Union kam dei tang halor ka wei ke jing dawa handai ki bon ki mat jing dawa ki bakta ham tangi ki nong khai handai wat ki wei de ki batrei haki wei pat ki jat kam dei halor kane ba hakane gasngi on sai shimantaru hakane ke jeng khi habaro wei kari de ki anganwadi ki asha ki master role bat ki wei hakaba nakliang ka insurance kolong ba nawoi snam ka jipen kiudor bet yak insurance te kata kolong ka ba penmong ma hakaba kane ka jingi ki kolong ba nakliang ka All India Trade Union kam kan thup chu tangi ki kali hende kila simru nadu ki asa ki masterol ki aganwadi bat kumta terter te kane ka jingi ya person jingi ru sedang bet nang thina po plus bajar ngin ya plun ya ka secretariat barek ngin pengkut biang ha plus bajar kandaila te kalong da ka ba ngin sia da ka ngin sira da ka banar bat ka barki plaka kita ki sinjam ke jungi ha ka ba ngila ya simru ya krai na ka Joint Action Committee ha ka ba nakliang iba Alfred Merthong beri presiden jong ka Nongstoin region ngila ya song perkhat iba aldo nong lai beri presiden jong ka Sumo Association bat nakliang jong ki Indika presiden yang indikar gilai poin gilai soman perkhat biang yang bang kamha yang i bangin strike ladang strike kalong kai ki basuk nomor ba kitrai kali lek sem singe sebab pelat hawi de bakni ke jingsiu yakni ka insurance te ngismut kerman bat ngismut kemen bat ngismut dak kemen sim ke basu he ba nak township ke berit nampak meglia yang ipengki ikri India i brokwe bat ngikerman skam ba hakani ka artrik jong mana September ba kitrai kali khamtam nei kinmi sakman kin penthut ki driver taksi lani ki driver sumo ki driver indika lani kinu nu kili kamai ki driver kinyat be kili ban kin kamai ha ka ba nginemi ban nya sakman pan dak nginya dak jat ha ka ba kan penthut ik nong le nongwan bat kamdan hiru kuno no kejing sange ya kamai kali